Kajingking Renja berpenyeso ya Kariboy District but East Khasi Hills District kalak bendekut no shan na kajingyat mon kitrok ket palat put laut kinong song snong halor kajing soksan kabaki mat namar kajing sneu kusurok na lum si lama Roy sya Renja. Hakajing shisha la don ka signboard kabla thok mahan bagi trok kim de ban ket palat ya ka shpautan henry kinong song snong hakate ka than kia thu bagi trok ki palat lai po hadu sau pautan ru ki kernyom bait ya kate ka jingking bat kate ka surok ru kumju ka jingkular pan bhai ka surok ka de hakapor election la ong kinong song snong bat kenno bau MLA ka Roy bamanta lei tang ka duru ji isu nadu bau la job kila ong bandu bala khang ya ka lek ka wan leng ba ka jingking yam bun ki trok ket palat put kila wan na ka tai ka benta bat wan ra ka jings ear ya ka jingking Renja bat penjulor ya ka surok Namar ngising aklek kawan namar kabay kaliru kamdunador tersurok kelas neo jenjar ngi balik bawan man kesini ban simriam ru ki pesenjar ki kimdan ma yang sini ki di makundang dan kamduna dan kalian ki passenger ki baju syong kali jong ki pa kajudon na empat kajing ki habal ki syong kali jong ki ba kasni balik surot oh di si ya ut kita di kamtam di bapang sistem ya ut ya teng ikwa ban pui kloy si cakap sumar ndai ban nyat kloy pak amlang surok ki iba fidan ban perso persap ngani ka por pat sa sarkar lani sikinong mikman nong umno kay nong mikmat lima du bal ajab si isu si senjing kan ban keren kisok no ba halor kajing sniw ni surok ki kijing ba pi kendo nang ba gani jing sniw kijing gini bang kendo nu surok tambah kelong bang ka dai ka basne pula te jenjar ka pangstam ka kit ka ba kita he gini kong jing jong ki iba fidan ban penso pat sa sarkar ni ka por jing snew jong ni man snew sukar bakan pej ba surok kamtam kit ka ba mi jenjar ni kedai ban pej ba surok ban kamsong kamtam sing no kendang ne da idan kam ya ka surok kain ban kit kisok no ba sniw pala ni ka surok kali ka meter kumya lu kumlay do marwa kalila tratong kulot sa kamot ki ju kamay man kasinang ni oh ini kamay mas ni nang ni sa no ki kamay nang ni habol mbong bang ki kun ki kijing ba pi kendo kani surok bang kading kamay yung jinglet yung wan bawa do surak kan dalek mlong tengkulot spo asni prok surak ki iba pi kwa man perso persap sa sarkar kung ta kan bukan repairing ye kan kan hai pi kwa ban su repair ban su mlong ban main tu kan nakalyang jonga kum kanong song ka bapura jong kani kasinong umdan mission hi nga kando sibun kijing hakayat kayang jong kani kasurok namar kani kasurok kala don nadu kapor bakala ami kani ka kerteng jong kasinong dan rai kendiat kini kisnem ke baladap halor kajing sim jakano ka airport de ngiladu no ya kasurok ka bangila yo ada karong haki pausnem ke baladap de mentang isuyo ya kasurok temporary na road jong ka airport ya kaba ngi kenduk sibun kicing hoot ngi layo ka surok handre kampat long ka babet yang ngi banyat kidang don ki khoruk ki khorambat hakini ki porior ha undi usnam oba mentangi kenduk sibun kicing namar kidon ki jaka ki balong jam ya kaba ki kali ki la sokut hanga katu ka jaka tena kaliang jungi kum kinong sunong ngi kwa mo ya ka surok naba ngitip ba ulong ubut lum pen ya so nakawe ka sinong bat naka jela sya ka jela mo te ngi kenduk sibun kicing hakaya kayang ka jungi kamtam haka pertesai menta mo kajing kti kajing jabo kam dei ka ba internet bangin pen abangi yat ngi yang tingi kwa ba ka sarkar kan phai khmat lem sya ka ni ka than ka dong ka jungi ya ka ba kan ailem ya ka surok mo bakan pen bhalem baknang bakan suk hakaya kayang om tang yang ngi kinong snong hapo jong ka ni ka snong handre ya ki breu ki bana baru ngi yo hakan ya ki snem ki ba mentaleng baka jingkhap nya jong ka nong ba sor silong mo haba ki don ki surok ki ba pen ya so ya ka nong ba silong ki ju yang dang ni ki breu ki ba na ka ni ka jela kun ju na bar jong ka jela te kalong ka ba ngosi pat yangi ki ba syong basa hang ni namar ka surok kalong ka bombiang bat khamtam ru teng ka don ka jingja burom namar ngidon hapo khaput jong ka airport henre bangi phai pat de ngidon da ki jing bombiang sudah wat hakayat kayang ka jong ka surok tingi kwa ban kerpat lem ya ka sarkar bakan phai khmat lem sya ka dong ka than ka jungi bakan pen lem ya ka surok khnang bakan wanra ya ka jing ya kayat kayang ka basuk mo bakan namdon kanu ka jing thut jing habangi yat ngiyang nakani kalenti la kalong yangi ki ba syong hang ne la kalong ya ki ba ki breu ki banabar ki bayat nang ne hoot ngin nomla ban len ya kata ka jing shisha ngi la yat hadian ka jing sim no jong ka airport ya kani ka surok mo ya ka jing du no ka jongi
te kilawan ke election bar kila kular ro na kasenam sya kasenam ka election ki MLA ki babun mo ki bayang ban ya kontes ya kata ka MLA jongki te kila jukran ya kan ya bar kila ju penmi ru kata ka kular basatang mentau senam ngin yo ban penbhano nadu senam hajar khat prangi la yo sngoy kata ka kular hang ni po snong ba on sa penbhano ya katang hau ni senam banwan namar baki de ki porlior ngem pak la ban tre ngiyai ap handami itlang pose ka election jong hajar apply kala let ban mentai ngi la poi hadu unio senam ngem par yo i kata ka dak kesien ka ba kin pen urlong kum baki la keran dena kali yang jungi kum kinong song snong hang ni ngila dap kada ka jing du jing kermen ban ngila teng teng ngila don ru kata ka jing yakran ka boong sa uno MLA ubala ban Eastern Island ya kasinong ka jungi hang ni Chairman ke Umdan Arka uba SR kurba uloong bakarukom wan moramot ya kate surok kadai ke itamula batang syuyu kali ki mau ki petlut uloong ru bo menteri rang ba ka jelau Konrad ke sangma ula kular ban sna thamai kate surok bat kum ki nong song snong ki khmi lenti baka sarkar kan le ya ka bakala kular nadu baka sedang di kingdom te nang tagi penuan de keli he dang tang keli red kam da palatan ta de bi kecing sne ko palat sya berasilenter nadu nalum selama ha du ben poi tat setis po mulai i bagani ga surak kelas ne suba palat ha kajing sya kane ga surak ka beng ba naka bahan marngi habangi ilet sya barum bong ru kalong jan tangi kiu sa selong ru akam jan nang ne ben yang tai na surak ba tenang ta kada long haba ka capat kemne long kalapan stom haba ngile ki bapang ki bastom ki ba kumta ter ma haba saselong idon kambun sen haba long kemne surak long kalap bucin ba ini pet ba Kala judon pan em ha kini ki senam ki bala dap kata ka repairing la ni ka jing maramat ya kan ka surat ka repairing kat ki jing i junga te kunit ni to ki jing sia haga por ba ki ong la ai repairing kiwan penhap tang rumah buat kundo andre kundo de tang slap la non cuma rumah ru tang yu kali la pet kata ka de repairing ga baki cuan bu man ka por kat ba shawi cikang i ba repairing tong gidele ada karong gile kuntal gidele sani ba ini te tang to rumah buat kundo nang kam don jingmut ka te repairing Kaya pa ka jing ang nur ka jung na kaleng no so sno ni pa kaya ka ba hidon ban karan sa sarkar abi de pa ka surat tagin pilong adin gini gi kendiat benai gi blalet nagalyang CM ru la kular ban pentrei no ya kene surok da ka batmai om su da ka repairing telong hadu kan mental ngi par yu i long ngi da was dan ba la long kum na ru makin le no gi is ilam gi ngi kam tam gi kena skor hangne gi skor kiran hadu southerly ki bawan skor ne gi bon ba gi breu teng teng abawan gi keli gi bom sunyo yu gi ki tleu gi ar saret kti ka ki kena long kadon gen gajing ta na kom ta gitu ki balai ki bawan om tang ta ki kena lagi ki bre ki balai jing sang wan di sang lebih bon te ki area am nek chan khoj mentawan kali kawan pen cabo la wan ong na ke saret kti saret long kala ta gitu ki balai ki bawan te la kam no na kaliang jeng ki nok senong ni dawa ba ka sarkar kan rap no ban pentrei no kan ya ceka long kan pensuk ini abang lek niwan Kumba piong pa nang ni ki ya ki kali heru na do bala repair ka tay ka dam kindet pula ban tay ki kali ayu bayat nang nang ne nadu ba repair te gadam ki kali nadu ki nat spar ki truk ki bakhan do tayar ki bas tho tayar mer la bersingi ki ya no nang ne nadu bam sa syu nang te nadam tak jing sisa ku mi ki surak la dai ban ade ban perkhat lam gen kat kita ki kali ki jahat kat ka jing trai bala strai terti gum tolong kam itenak ke Nakaliang ka Confederation of Riboy People CORP hakaji alam uba Pateng Mersing Working President nakajing yo jingte badan kitrok ki bayat latlan kalahir jurep ekte jingking bat kasurok haka step jong ka nyaw tarik unai lur arja arpusa haka ba kala dawa na ka sarkar bante lakam Tenang juga seng handin bah ngilayo ya kajing ujor na kinong snong syakane kadong bakathan umroy ingilawan hidala de banjurip ya kane kasurok tingilap sisa bah kajing sneu jong kane kasurok inalap de khmat bat hadin bangilayo ban keli na ki paiba nong snong kane kasurok kane kabal aslam ha kabal aslam ha kane kasurok bat kajing sneu jong karo kabdai kabal aslam ha tingi keli na ki paiba ki yathu ba
kisem jinjar hakalik kawan kakit kaba namar ngi sutu baka surok hi kadai kabutlum jong kayok kakon. Jadi tak kadau nak leng seng hadin bangilayo ya kijing ujor nagi pajba ngilawan marmar ban jurip hi dalade ni surok kaba ngilai sajmet sisa hakalik kawan kamtam ki kali ki bayat nak surok ngi ba ki jenjar ba baniat kamtam ladadon ki bapang ba syutom bat kamtam ya kilong kumi ki ba armet lada kiyat nak surok kan keta sya ya ka long reneng ka jongki wat ya ka jingim ka jongki namar ka jing sniu jong ka surok da ka jing wan jurip jongi na geleng ka seng ngi ba ka ne ka surok ka dai ka wai ka surok ka badon kam hadu kata namar ka ne ka surok ka penia connect ka Ribah district bat ka East Khasi Hill district namar nang ne napo lumset lama kami santai sapo umrenja mulai mautawar de ngi kerpat na geleng jong ka seng sya ka sorkar ba ka dai ban snano ya ka ne ka surok namar kumbang ilayo sgau nagi pajba syakathan chane gila yathu ba UCM hi dalade ula kulare ngi surok ban snano ban aino nag bathmai tena gale juga sengru ngi kwa ban kerpat cha UCM badon buram kumba ula kular khman jongi pajba kamdai ban sulong ban sukular tangga ketin ban supenbit election hendrai udai ban le no nakakam ban snano ya no surok khnang ba kanonra e jingsuk nagamanta ki babon ki snong ki bahap yai lengba umne surok kata kadai jingkwa nakaleng jungi geseng bat sakawai ngikwa ban kerpat sya u lokal MLA jongka umroi constituency ho nyitip udon bat ka sorkar menta telengba kane khruwo daga baburom sya u MLA ba udai ban ya krenlem ya kane surok ban yo no na ka batmai to sakawai nakaleng juga seng ka ba ngikwa ban keren sya kito ki kali ki bakit palat put ki bayai lengbau ne surok namar kadon kawai ke jingking hang ti khmat ka ba ka capacity jongka ka dai nang sipoton hendrai katkum ka jingyo sngau yongi na uwe ne kirang ba ubala keren mene uang ba gidon kita ki kali ki bakit palat put ki bakit adu laipau sau poton lengba ka dai ke jingking di kwa banbu ke jingkeli lada ka ke jingking kan kedia no mano ban ba khli ya kata ka jingjenjar kan wani sau pajba di nakadau ni maham yakine ki kali ki bakit palat put bakiniat lengba ka ne ke surok. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdai ubabha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F aki. Ba uni jingbam plus F pat ngila banyo ne ai. Nang ne kong. Nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka benta upajba. Ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na ka taga daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da khau 45. Ba fikrannya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.